Tengah nak lihat macam mana iba ke government mentah kam perkatsu yu pai kam perkatsu ya ke jing jong pai dari imat kila perkat kumno ban yarap ya kita balik business kon ka jing ka ba khamat yu pai hi ubabun ba khamtam bon nak yang ke beduk ka dehi ka bat kalenti ke sengkien ka ba kat bangi phai hadum tam ne kadang long ta nalot kata pat snong molai kam isu snong ka ba ka berit ka dehi snong ka ba he ngajo ni in terms of area habidi ba ka jing jong ka jaka half of Shillong dan marsh teng kadai kemaulai. But kalau abang ipet ru ya ka population jong kemaulai. Kalau mixed idan kini ki benta ki ba kham sheneng no la kham long sur dai nang ipet pa ti ki benta ki snong ki ba kham sati serumpan ki ba bun na preng jong ki kan im ha karem. Ba kari ki snong mulai kalau ka bahe ka population. Banga juong bakum ka snong mulai hajing sya kadai ka wei ni ki snong no kaban provide ya kata ke human resource. Haki babun kilian kikam kijam. Namta om tang kasino mulai. Ndai sigiwe ki babun pat ki banta. Jong ka sorslong pat sigiwe ki bantaru. Ndai ngai I bana kalian jong ka government ka jongi kam long serious. Bat kam kwa hiru ban kentiu. Habai de bat ka kamret hapo kani ke jela ka jongi ka potential. Ngamong bangim don ka potential. Haki babun ki banta. Ndai ka basosi ka long ba mo. Ya unong rap mo ngilendan. Unong rep udong kam ya ke jingaram nado kapur ka sedang ban bet yu sembai hado kapur ba undi ya kimar ke jongki bulet bandi po yo ya ke jinga nanti unong rep nado ka sedang ban rep hado ba under ket ban le di mo ngai I ba betaka ka interference na kalian jong government mo ban yarap ya ki nong rep hagi babun ki benta kamdon tadi ni mga tao hagi nong ki babun lalaki rep ru ki rep tang katukani por agak khaddo on the lawan shasor kim tre su balet ste namar ki wat pat lagi lab kilenti kumno banyak kamai hang ne apo sor